Kawai kecing keren jong coach ke Argentina Lionel Scaloni kabalapan ki ya ka partai football baro kawai ha kecing keren bat kinong thok kubor Scaloni ulaong da kecing pelapai ba bala dangala ngan khang yo lamin yamal hapo ka kamera jong u shua pan beteng kalong ka bakongsan pan suthu pakane kamde setia kecing mut ka basisha Scaloni umut ba ulai khang yo lamin yamal hapo ka kamera jong u kadetang kecing keren pajpa kabadon kecing subuj pan penpau bola minimal ulong unong lekai uba khama bat ubala pan penkala ya kecil lekai ha kano kapor balai pan Scaloni ujit pan penon kam ya kana ka kentin ulam minimal ude we neki klor ubarang samla ndrei ubala pan i kasap ka bapla ha kecing lekai ke baladem ulala ban tam mi ki defender ban thau kabu bat ban penki ya kinong kersan da kecing lakai ke basten bat ka baitanan namar kata Scaloni utibha balada ailat yo laminimal ban lakai lajluj kan long kecing ma ka bakrau ya Argentina hendrai ha ka football omdon bala ban khang setia ya uno ngilakai ka baditang kecing penkre taktiks ka babha kecing mut jong kecing keren pan khang hapo ka kamera kalong bak Argentina ka kwa ban penduna ya kecing kta chulamen mal hamadan kata kamut ban pesitom ya kecing ada ban om ailat ya u ban yo bol da ka basuk ban penbor ya u ban lekai ha ki jaka ki bakham ki coach ki bakrau tam ha ka perthai ki ju punon kam ya ki ne ki kenten shua kecing lekai ki bakrau don ki baong ngin khang yo player ne don ki ba pendam yo hendrai baro ki ne ki ditang kecing keren parsi pan penikat no ki burom ya kasap jong utau nong lekai nakaliang jong lamen ya malro ute paki kenhon ki bai kon persya yo ken pej kerpang yo hendrai kane kamot pon sngap no ulapan ibun sin ba ulapan wat habaki defender arne laingot keyboard ya namar kata kacing lekai ka final kamde tang kachakon hapdeng Argentina pat ka Spain kalong ro kachakon hapdeng ka boy Lionel Scaloni pat ka sap Lamine Yamal manoban job ka jubab kan syong ha kacing lekai hi ki pajba jong Argentina kinget pa kecing sempang jong Scaloni kanera ban khanglat ya kicing ma jong Spain kat ba kino kersan ka Spain kinget bala dau Lamine Yamal undang la ban peni ka sap jong u wata preng kecing ada ka bating hendrai ka wei ka bentah ka bakongsan kalong bah ka football kam jusyong tang ha wei unong lekai watla Lamine Yamal ulong klor hendrai ka Spain ka don bon ki player ki bala ban thau jing ma kum juro ka Argentina ka syania om tang ha Messi hendrai ha ka cing trelang jong ka kanhon paro ka wei hadin ba kecing keren jong Scaloni kalami paipa bon kino kersan football ki syem yakane kum ka wei ka bentah ka bau thmu sisa bat kelas tang ban plai kecing mur jongki hagi social media don ki boong bo Scaloni utibha bau Lamine Yamal ude we unong lekai u balapan penkalai kecilakai ha kano kapor ki we pat ki ong ba kane kecing keren kapen i ba Argentina ka burom ya ka bor jong ka Spain nakaliang jong ka Spain ki nong lekai kim syam lapan i kano kecing siap ting ki nget ba kecing trelang jong ka kanhon kalong ka bakham kongsan ban we player Wadlau Lamine Yamal ulong wei klor ubarang samla hendai ka Spain ka donro bun ki wei pat kinong lekai ki bala ban thau jing ma na ka banta ka Argentina ka thong jong Scaloni kalong ban penlong ya ka kanhon paro ka wei bakan ya dalang om dei tang ki defender ki badon kam ban pej ya Lamine Yamal hendai ki midfielder ber ki striker ro ki haban kersan haba ka Spain ka bat ka bol kane ka long ka rukom lekai pajba ka baki coach ki jupunon kam hakije khon ki bahe haka football bonsen ki coach ki penon kam da ki kenten ki bapen kemen ne ki bapen ki ya ki pajba shua ka cilakai kane ka longro ka banta jong ka jakran pajba hendrai hamadan karai ka detang ka cilakai om ka jingkren ka final world cup ka long ka jakun ka bapun ki pajba kilap kmilenti ka wei kaliang ka don ya Argentina ka badon ka jing sempang bat ka jingalam jong kinong lekai ki balamat pun ki jakun ha ka wei pat kaliang ka don ka Spain ka bawan rai ki sap ki barang thamai kan thop yo Lamine Yamal namar kata ka jing kren jong Scaloni kam dei ban sim kum ka jing thombor yo Yamal penban kalong kadak jong ka jing sotho bau Lamine Yamal ude wei unong lekai u bala pan penkala ya ka cilakai habau coach ujom
bon Ukraine komta kapan i ba uburom ya kasap jong nong lekai persya menta ka kebrang sa kalong tang ban api ka sngi jo ka final hang tahi on setip la ka bujo Scaloni kan seso la ne ka sap jong la minimal kan kham kraw rei ka wei ka chisisha kalong baki pajba football kaleng ka perthei ken yo basakhi ka wei ne ka chilakai ki ba hetam mentau snam